Mynta ni page agi program ialehkai mynta ga sngi ka nyau trik umnai feb jong snam arah jar ar peusan. Haga jinglehkai ailik ga jinglehkai hapdeng ka Churchill Brothers Persia ka Gokulam Kerala onilehkai ka porlai shiteng. Jinglehkai hapdeng ka Interkashi Persia ka Dempo SC onilehkai ka por nyau beje PM. Haga jinglehkai Indian Super League hapdeng ka North East United Persia ka Mumbai City on sailehkai ka por nyau shiteng. Bad gade deru ka jinglehkai ka NYNGKONG on sailehkai haga jella Meghalaya. Ka jinglehkai Serie A hapdeng ka Como Persia ke Juventus on sailehkai haga por shibaje khatsan minit AM. Haga jinglehkai Bundesliga ka jinglehkai hapdeng ka Bayern Munich Persia ke Werder on sailehkai ka por shibaje AM. Haga jinglehkai League 1 ka jinglehkai hapdeng ka Nantes Persia ke Brest on sailehkai ka por khatway shiteng PM. Bad ka jinglehkai hapdeng ka PSG Persia ke Monaco on sailehkai ka por shibaje live san minit AM. Haga jinglehkai Saudi Pro League ka jinglehkai hapdeng ka Al Nassr Persia ke Al Fayha on sailehkai haga por prasan peu PM. Bad ka jinglehkai hapdeng ka Al Ali Saudi Persia ke Al Fateh on sailehkai ka por shipeu shiteng PM. Haga jinglehkai La Liga hapdeng ka Rayo Vallecano Persia ka Valladolid on sailehkai ka por shibaje shiteng AM. Haga jinglehkai Liga Portugal jinglehkai hapdeng ka Porto Persia Sporting on sailehkai ka por shibaje 90 minit AM. Bad haga jinglehkai FA Cup hapdeng ka Manchester United Persia ka Leicester City on sailehkai ka por shibaje shiteng AM.